khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Dr. Ricky Syngkon, u kyrtong MP Lok Sabha na ka seng VPP, u la ong ba lada ki paidbah ki ong ba ka pisa ka kren briew ha ka por election, ki lah ban leit ïathuh noh ha ka pisa ïa ki jingeh ba ki ïakynduh lada ym biang ki jaka sumar, ki skul bad ki surok. Dr. Ricky haba kren ha ka jingïalang pynskhem ïa ki nongkitkam ka VPP Mawkynrew Circle ha Mawusam mynta ka sngi, u la pynkynmaw haba u ïalap election MLA haba u ïakhun na Umsning constituency, ki paidbah ki ong ïa u ba ka pisa ka kren briew, namar khlem ka pisa ym long ei ei, hynrei haba u la sei ïa ka pisa ban buh ha ka miej, ki paidbah ki ang lyngngoh haba um kren shuh. U Dr. Ricky u la ïathuh biang haba ki paidbah ki la kylli balei bym kren shuh, hangta u la ïeng biang ban ong ba lada phi ong ba ka pisa ka kren briew, ïathuh noh ha ka pisa ïa ki jingeh jong phi, lada duna ki jaka sumar, ki skul, ki surok bad kiwei de. Ka jingeh kaba ma nga bad ma phi ngi don kum ka jaitbynriew, ngi long i jaitbynriew kaba rit paid. Lada ngim ïeng ïatylli kawei, kynmaw ka don ka jingma. I Bah Seibor i la ha kaba sdang i kren ïa kata. Te kumta na ka liang jong ka Voice of the People Party ngi ïeng namar ba ngi sangsot ban peit ïa ka jaitbynriew kaba la shu shah pharia da ki lynti bym dei. Ngi wan hangne ïa ka ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party. Hooid, kren ruh na ka bynta kane ka election MP ka ban sa wan, kaba nga na ka liang jong nga, nga khot bad nga kyntu ïa phi ki paidbah, buh ha ka jingduwai, buh ha ka jingduwai ba U Blei un pynshai ïa phi kaei kaba phi leh, kaei kaba phi dei ban leh. Wat shah ban pynthame da kiei kiei kiba long tang shisngi. Hynrei peit ïa ka lawei, peit ïa ka jingshngaiñ jong ki khun ki ksiew ki jong phi. Nga ïeng hangne kum uta ruh uba shakri U Trai, uba Blei u pynkynmaw ïa ngi ba ngi don ïa U Blei kum ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew naduh bym pat wan ka gospel, ngi tip ïa ka jaitbynriew, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba kren ïa ka shi kyntien, ka jaitbynriew kaba dang sngewthuh ïa kata ka hok. Ynda la wan ngi sa ka gospel, la nang pynskhem shuh shuh ïa kane ka jinglong ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei kaei kaba jia ha ki por election kaba sngewsih ka long ba bun sien bun sien kaba nga ïohi, nga shem, ki don kiba wan ban shu pynbieit ïa ngi da ka pisa, ban pynbieit ïa ngi da kiei kiei kiba long tang shipor. Ngi wan hangne ki paralok ba ïeit, ngim don kata ka rupa ka ksiar ban ai phi. Hynrei kaei kaba ngi wan ka long ba ngi kren ïa ka jingshisha, namar ngi sngewthuh dei tang ka hok bad ka jingshisha kaba lah ban khleh pat, kaba lah ban rah pat ïa ka nam bad ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi wan hangne kumba ong, ngim don kata ka ban pynbiang ki shuki na ka bynta jong phi. Em, ngim don. Hynrei ngi don ïa kata ka mynsiem kaba jong ka jingsngewkhia, ka jingmut jingpyrkhat kaba shai. Kaei kaba ngin leh, kaei bad shano ban ïalam ïa u paidbah. Ngin ym ïalam ïa u paidbah ban shu pynshongshit. Ngim dei ka party ban shu pynshongshit, ban shu pynsngewbha tang da kiei kiei kiba long shisngi. Ngan ai iwei nuksa shuwa ba ngan shong. Ha ka por ba nga ïalap election, hangtei por ba nga ïeng nangtei napoh Umsning constituency, don ki briew kiba ong ïa nga kumno. Ki ong, "O babu, phi ïeng election, phi ïalap election khlem pisa te ym long phi." Namar ki ong, por election ka pisa ka kren briew. Ong kumta se. Ong ka pisa ka kren briew, te shiphang nga la sngew sha ïong kata. Mo, ka pisa ka kren briew. Te nga leh kumno, nga sei ka pisa kum nga sei mynta. Nga sei ka pisa. Nga buh ïa kata ka pisa halor miej bad nga shong noh. Nga sei ka pisa, nga buh ïa ka pisa ha kata ka halor jong kata ka miej bad nga shong noh. Ki ong kumno ïa nga, "Ei babu, balei phi shong? Balei phim kren shuh?" Ong, "Mynno ngam kren? Ong ma nga ne ong ma phi ba ka pisa ka kren briew. Phi ong pisa ka kren briew, te ngan leh shuh ba ngan kren. Nga te nga kynmaw U Blei u ai tang ha u briew. U la thaw ïa u ka dur ka jong u hi. Mo, ban kren, ban don ka bor pyrkhat, ka bor sngewthuh bad kumta ter ter. Te phi ong pisa ka kren briew te ïa kren kein bad kata ka pisa kaba nga buh halor miej. Ïathuh ïa ka jingeh ka jong phi. Ïathuh ba leit PHC, leit CHC, leit sub center, ym ju don ei ei ruh em. Ïathuh ba ki skul sorkar tang shu slap la ïoh shuti. Ha? Uwei u nonghikai, hikai naduh klas 1 haduh klas 5 ki LP school. Mo? Te ïathuh ka surok kam biang. O, ngi la pynmih kane ka mar rep, ynda poi hapoh ïew shah khñiot. Ngi ri jingri. U Banabar u batai ïa ka dor ka mur ka jong ngi. Ïathuh ha kata ka pisa. Mo? Te nga ong kynmaw. Dei hangne kein ba ngin sngewthuh. Nga ong wat die tad dor ïa ka longrynïeng ka jong phi. Kynmaw ba u Syiem David u ong. Ong ïa ki kyntien ha ka jingrwai Salm. U briew u long aïu ba me kynmaw ïa u? Bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u? Naba me la pynlong ïa u tang khyndiat khampoh ban ïa U Blei. Kata ka dei ka kyrdan ka jong nga bad jong phi ki paidbah. Balei ba ngi ïa die tad dor ïa la ka longrynïeng? Ngi pynhiar dor ïa ka longbriew manbriew ka jong ngi. Hato, kynmaw i Bah Ardent shi ong, ngi kham tad ma ngi ban ïa ka blang ka masi ka sniang ka han. Mo? Dei ne ym dei? Ha? Kynmaw ngi long kiba kordor. Wat shah pynbieit ki paralok. Bat ïa la ka jong kata ka jinglong kaba kordor, ka jinglong kyrpang kum kita ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ngi long halor jong kiei kiei baroh. Ngin shakri bad mane tang ïa uta uba im bad uba shisha. Bad lada ka jaitbynriew kaba 74.59 kiba kam ïalade ba ki long kita ki Khristan. Lada kita u paidbah lem bad kiwei ki para mynsiem kiba tip ïa uta U Blei uba im bad U Blei uba shisha. Lada kum ka jaitbynriew ngi ïeng ban phai khmat sha U Blei. Kumba ong U Blei, lada ki briew ki jong nga kiba khot da ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, kin phai noh na ka lynti bymman, Blei u ong, nga ngan sngew ïa ki na bneng, ngan map ïa ka pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Ka ri ka jong ngi ha kane ka por ka mynta ka donkam ïa ka jingpynkhiah. Ym tang da ka pisa, hynrei ka donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka jingmut jingpyrkhat, ka donkam ïa ka jingpynkhiah ki longïing longsem ki jong ngi kiba la jot kiba la pra ha ki por election. Kaba nga kynmaw uwei u tymmen basan jong kawei ka balang u ong, ha ka por ba nga kren, por ba ïalap election, u ong, da la wai ka jingïalang u ong, Doktor, phi kren ïa kaba dei. Namar mynnin ka sngi, uta u pyrsa kurim jong nga u mih na ïing bad kawei ka lama. Ynda la wan sha ïing, ar tylli ki lama. Kawei ka lama jong kawei ka party, kawei ka lama jong kawei ka party. Ha ïing la ïa huri hura. Kata ka long kaei kaei ki paralok ba ïeit, kaba i sangsot ïa ka jinglong jingman ha ka por election. Ngi ngim kwah ban leit ïalap election da kata ka lynti. Ngi kwah ba u paidbah, ngi burom ïa u paidbah, namar ka bor ka shong ha phi paidbah. Ngi ngim mih ban tyrwa, hynrei lada phi phim ibit, ngim lah ban pynbor da kaei kaei, hynrei tang da ki nongrim jong ka hok bad ka jingshisha. Phai sha U Blei sa shisien, ngam artatien ba U Blei un pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Namar lada ka duna, ka tlot, ka jot, ka dkoh, ka ri bad ka jaitbynriew, ngam lah ban kynnoh ruh ïano ïano. Dei ma nga nyngkong nga ban ïit shuwa ïa lade. Hato nga long kumno ha ka jingim jong nga? Hato nga long burom mo ïa la ka jong ka longrynïeng? Nga khot ïa phi namar kata ka daw. To shah ba U Blei un ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, un pynkhiah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, un pynkhiah ïa ki rympei ïing ka jong ngi, un pynkhiah ïa ki shnong ki thaw jong ngi, un pynkhiah ïa ka synshar khadar kaba long ka saiñ.